Kajing Shakot Hajar Arngot Kinoy Lamba Hakmat ka Federation of Khasi Jaintian Garo People FKGGP katau ba Krau Kupar Nong Siege Organizing Secretary ka FKGGP Central Executive Committee baruba Arkin Field Konglam President ka FKGGP Shillong City Hakibor Pulet ka Nong Mensong Police Outpost haka khatn riu tari unai tung arja arpusau kala pensat ya ka Federation Barok Kawai. Ketika jing Shakot Hajar kadai halor ke jing Kenra Trading and Labor License daka Federation menhaka pratari unai tung arja arpusau naki benta polo Shadam Senyong. Hakatega sengi Mario Yo Jingtip, kibor badai pet na ke Shillong Municipal Board SMB, lambat kibor pulit Enforcement Wing Ru jongka ke HADC, kilabe lang na dien ya ka Federation hakatega jing Kenra. Habakran sikilat patai kubor upa Dundee C Kongsit u President ulaong bakalong kabalingo baki bor pulit ki khot hajar ya ki dekot ka Federation kat baya ki pulit Enforcement Wing ka HADC bat ki bor badai na ka Shillong Municipal Board pat syamla khot satya. Nakaliang kat PHP hadir bangila perlong ya jing Kenra Trading License bat kumju ya ka Labor License ya ka ba nakaliang ka seng iham ya ila ya ka Council ki officer na Council ru la dan lang bat kumju ru ki officer nak Labor Department ruk ladon lang nangta napo Food and Safety Department ladon lang rek bos ngul ngo mentapat haba balik ki khot tang yang ki khot jong sai sei ki jang ki officer jong ka labor nata ki officer this council nata ki ong bakata ka jingle jong i kalong bian ya ka pangilek man check driving license dan check ki labor kalong bian de re tin ba ki media lat pathai board na thai di sakilang ya kani bahat kuski ka pa nakalian jong seng ka conduct ya tha ka read kamtai ka driving license bagi labor license ki officer jo department di lang de nakalian jong seng ni perdam jor ya sarkar nomor ba nimsko phala pa ya kini ki jingle jong sarkar re ka basko thumola kalong ba ladangi ni persyang panrat tin khong ya kata ka panrat tin khong ya kata ka jingmu wan bian jo ki barjala shani ki jala ka jongi wala dei bukti ki thaki nong tri labor re penban ka sarkar ka yada man penban yaki bat kali kani ki saja ka baki khat ka seng di yok mata ka sing te ka basko phla re jing sha nakaliang jok sarkar lingba police department ka dei ban khat hajar ya borok ki nong bala ki wan sini ki jala ka jongi lada kimbyang kat kisla kat kum ka an jok sarkar ka balabo re menta pan penban ki khat jok ka seng sha khat hajar man ka pelong ba ki nong le bha ki syak pen saja bat kinong kibawan bela bian sini pat sakan ki jala ka jongi ki ya sok te nakaliang jok seng kani kande ka kamde ke ka jingkut yangi kum ka seng dari borok nani khmat hiru borok ki district ki circle bo fair ki snot rekam jok FSP nang ni khmat hi kenang penjur ya ka jing Kenra ya kini ki labor license namar bale yu kum ki samla ke bring kli ya kalawai jong ka jat riu minum la song ki lara sarkar kamle em ya kini kamyap kamem jongi ku jai rio nomor ba ngijui hi nak kapor baki jai rio nak wei pat ki jala ki juwan sini ki jala ka jongi hoi laki wan man bala ngimdan i em ban persya ya kata ladang ngimpat don ki brio jongi bala menteri kini kam nakaliang ka seng ilong hadu kata ngi pediang lada ki wan ki bar jala sini ki jala jongi lada ki le ki no kam ka baki perdok personal jongi ki bala ban le nrei pal ada kiwan kini banyak kat kum kaan de bandon kaan ka bentek la kam ki kenang pagi ni kinumla ban long karat hakani kari jongi ne kinumla ban ru hata ka thup election bagi yo ban la ban jit ki nong kimat konstitusi biar biar nama beliau dari melak bentek la kam ya kani kan long kejingma dik patang bansuan hadin sipau hatsan snem nakaliang jok sarkar lingbak police department kale kanum penduk mensiam dalai ru ik khat jok FSP henrei kadang ai mensiam nani khmat bagin le ikam nama ta dau ba jonggari ba jab en rio kejingran juk minister kalau kejingran kelung kena nama beliau lada ka an kamdan kadi kamram jongi kum khat jok jab en rio kum keseng balang pandawan ok sarkar banwara ka an henrei pat lada ka an kadon lada ka an kam trikam kadi kamram jongi keseng balang ru ban tiet ya kejing khang jok sarkar ya department of air ban pentrikam ya ka an kabaladon kenang ba kanumdan kanunu ke jung siir ya pateng ke bansawan ya kis pembala ya thu do wayo ke abon li kis ke ba kila pengat kum ke ka soman notice te henrei pat ya kata ngiru ikran ba lara ya ke jing Kenra driving license ke jongi ya ke jing Kenra labor license ke jongi pikhen bian ba ha ingi ke soman ya ke ha ke seng ha ke soman notice
ke balai bimle lang kaju pat ya ki wei ki officer ki don lang tugas ngi la dei nak tanat responsible na dei tanat labor bat kamju iru balai yak tu ki beriu pan ki ban nakaleng cak seng rengkat department of fair ngilap sibun ki dong ki jing pengkhen ki khamya ka kum kata ka jing penbet jong sarkar leng ba ka an ka bladon bakin hapan register bakin le kum ta ter ka kum ka an itu hi ki pat ba atu sgi leng ba ki officer juga labor department leng ba ki officer juga responsible ki alam pelen bagi pengkhen dan rei pat beli gitu pat nakaleng jong police department kamle ero ya ta ka jing kali ka bang ni kwa an bu nakaleng ka seng kat kum ka jing syam ka jong hi ta ka sgi ni kalap om dan manu hidu ba ai ka ta ai ar le bu ojor persya ya ki khacha ka seng hari ka dijing le hi jong katanat police department da sumoto maratu si ke jengara ka seng dari ha ki ar banta kawai ke municipal area ba pulu kawai pang habis senyong bari ju district council atau kan ka jeng ke shim chai cheri bi ka debit bi kra ko ni ki schedule areas ne ni non schedule areas ya kata nakaleng jong ki kimpong ero rik siom ba wi shim ka anya kti bagi ngatrai ke di jing puskem ya ka ba usiam uang ba ngimdan hok kum kiseng balang ritang kawe kalong ba ngaskwak ban ai kan di ka message ka government ba kajingdon jangi kiseng balang kalong namta ban pej namta ka baha kamen jong kari ba kajat riau ki politician ki political party kila ban let ban wan jadi ki khot ba jat riau ki khot jong kiseng balang kene nak pos ka po kumno ba raju Kumne kong, ale. kumno ki kam ki jam baro Hoi ki biang lor. ai creation jong menta ubnai Hoi ta. ba ukhau yu unia Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. ukhau 45 henrei ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umde uba bha Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi, ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jing bria ki kman. henrei ba uni ukhau 45 udan jinge dei kumno Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi. Nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kine ngin ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwan ra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya ka met. Knang baha ka shisngi ngila ban yo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya ka met. But lai kerteng yaki 45 ila ban itu yaki ta ka sharp plus F haki. ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya